Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. U acting sim jong ka hima nong spong uba kentiu borlang sim le ringkat ka jingsanan lang kinong ilam jong ka new trap Aceh National Movement haka kat new trek mentau nailar arajar arpau kilahir syakasnong balakawa kebarang hap hapo upot usam bat ka jingpa jingkmi jong ka hima nong spong ban pensange ye kinong bala ki badang pentrei ya ka jingkeng ke balasna da ka sorkar Asam lengba ka skim PMGSY haka ni kasnong u acting sim jong ka hima nong spong uba kentiu borlang sim le ha ka jekren bat kinong pathai khobor ulaong bakane ke jingwan persange ya kani ke jingtrei kalong namar ba ka sorkar Asam kala shu yo ron klem da buram shu ya ka bor ka ikhtiar jong ka hima nong spong wat hadien balada pasange shwa ban pentrei ya kani ke jingkeng bat ya ki surok ki badan hapo kani ke snong ka badan markhap bat ke jela Asam hakabede ba kani ke benta nakaliang u assistant general secretary jong ka sang HANM uba Louis Dr. ula penpau ka jing sokhia halor kani ke jing terport jong ka sorkar Asam syau upot usam jong ka hima nong spong ka bahap apo ke jela Meghalaya da ka bawan ra i kampan roi haka jo ka por ula kentu ya ka sorkar Meghalaya bakadai bentuklar mardor i kani ke jingle trai jong ka sorkar Asam shwa ba ka seng kan sim da ki weipat ki sinjam lada ka sorkar Asam kadang yai beteng ban kantor syau upot usam jong ka jela dap nak jesusi ban iya kena ke jingja ke man kapor na kapor se kapor ke Asam ke julek don bor kene ke put Asam jengi kene ke balakwa ke hap apa ke manung spung kene ke jingle jong sarkar Asam ke pen iya ke jing nyoben ke jing rot ya ke jela Meghalaya ya ke ba na kapor se kapor hadien ba ngila ya keren ba kade bandon kata ke jing status go haga bede ki put ki Sam jong sarkar Meghalaya bat Asam handai kembang i mentak sorkar Asam ke yuraj be kita ke jing te ya kita ke jing yakut dan nakaliang jongi nakaliang jong kesang hi ngisngau kumban pendram jor bara kejuk kapor ni ai ke jing maham ya ke sorkar Asam pak sorkar Asam kambit ban pen ibor kemudian kapor sekapor namar nda nakaliang jong kesang ngimla syasyu kan spoi kapor bangi ngimban se pen ira kapor ha kejuk kapor ngi kerparu ya minister chief minister jong jela Asam ba udai ban penben nok kloi ya kene kejinge bom di ban syukmen tang man suwanra ya kata kejing occupy jaka kejing approach ki jaka jungi kejing keni kan that ki jaka jong kabri nyuk trap jungi ban pelong uput Sam jong Asam nak ta karau nak liang seng sngo ban perdam jor kene kejing le jong Asam bat ni da aru kejing maham ke bajur ba wan le kai bat ka khando ka syap jong jai ban rew nak liang ka seng nak liang ka land protection cell jong HNM ka maham jor ek sarkar Asam ba shin shi ka jaka kamdai ban le jaka Asam kata kadai ka soskular jong keseng hadien bangi ngila alform ya ka land protection cell jong ka HNM ngila ya smaru ba shi insi ka jaka kamdai ban lej chaki wai pat ki jai ban rew bat ski wai pat ki jela nak ta kadau ka Asam kadai ban burom ya ka status quo ka balai te apdang ka sorkar Asam Meghalaya lada kam burom nakaliang ka sengru ngilong ki bala kloy ban ya khon da kanon do volunteer te kane ke jingwan jingi mata sngi kalau ngiwan hangne na ka benta ban sube ikini kinong trai nangne bagi deban mi no ada ka bajai hanrai kane ka dai sisen mangile chikin kam kan don ka first warning nya ka first warning ya ke Asam bagi ikini kinong trai bagi deban mi nangne second warning lada campaign nginwan sa sisen kata akamut mlong shu ban ekran bar ka sorkar Asam rangkat ru ka sorkar Meghalaya ki deban sim gijing kle la jai ai hapdeng jong kane ka jaka dan nakaliang jong hikum kesang ni penderam juru ya ke sorkar Meghalaya hapo ke jingilam jong konrak sangma banga i bagane ke sorkar hadu menta ka klem sim kanu ka interest banyakran na ka benta ka border dispute hapdeng jela Asam Meghalaya kani ke bapan pangnut ingi kum kesang nomor nakaliang jong ga HNM hi ni laseng lasut la syore ga HNM halor kanurem banya dayo put Usam hanrai kumangi i menta kat banimi kisnam kat banang yat kipor kijaka ajungi gila sijak klap na kapor sa kapor ha ka ba wat ki hima ki badan hapo ka jingpet jong sarkar Meghalaya kila sulong tangkum ki khon ben rew ka sarkar Meghalaya hapo ka nek sarkar ka ba mental lelai kam syam sim khia khandaru ya put Usam
nak kalian kasang kasngau ban pendram jur ya sorkar Meghalaya ru bahadu menta kamla ban kontrol kamla ban te kam ya kene kentur po jong ka sam hag ju kapor nak kalian jungi ngisngau ban aipor ya sorkar Meghalaya ru ba lakum no kadai banuan mi syakane ke jaka kadai banuan be adalah dia kadai banuan khang adalah dia ya kene jingtre jong sorkar asam lara kam le kumta lara kamla man le kumta nak kalian kasang ngin sa sim hi hakti lajong ba ladang ngila sim mangi hakti lajong wat ong bang ya lane ngile be ah namar nak kalian ka H&M Land Protection Cell ngila long ki beredi da kanu tiru tangbangin ailat suai sorkar Meghalaya ba kadai ban penbet da jinge keren lara sorkar ngi aipor sorkar sipna mentang bukan ai ngi uso lara sorkar Meghalaya kamla banai ban penbet hapo unu sipna neduk mentang si andala kot kata sipna ngi ngim tip pia keren namar ki isu apo sorkar Meghalaya hi kilong ba andala aipor kisu delay kisu kot no untuk nak ta kadau nak kalian ke H&M ngi snow ban penramjur yak sorkar Meghalaya hagju ke porek sorkar asam ba kajinge surut jong kini ki artli ki jela kala penlong langkenya penbani ki pajba basa sya kani ka hima jongi po nong spong nak ta kadau khadu yawahi nak kalian sang ka pha kani ka clear message ka sorkar Meghalaya kare ba simkhia omdai tamusu aidau ba kani ka pandemic kan ya ka pandemic hare ka kamram jong sorkar kalong man pet ya bro saudong jenu kam jong pajba sedang ini ke jingtrai so kumba kalong hi kala sedang ngadu teki snem ke bakam bensua ke ba amsem balapat dolong kumu plik nong sensar jong kai manong spo te hakatu por bila yoi ba kejing pentrei ni surok raya sensat bar haden tu ila lap badai lang ba da kejing INOC bane ai born liang ka office jong kai manong spung hai tu bipor bangin sem paladai ni kinong sensar te hadin bang lalap ya kata jing INOC laliang ka hakajing ilam jong ba Patrick Jimyong kumu sim rasa suspend tu ko te hadin bang ilap laliang jong ki khun ki hajar jong ka himanong skun kila ujor persa ya Patrick Jimyong te hadin bala de ujor ka discommission kala suspend no ya ba Patrick kumu sim ba hadin kila thung ya Par habai dei berkata ka jing INOC namar ba kimsem labu record wat haka office jong ka himaru ye kita ki INOC ki ba KPI te bangin batai benya ya menta ka mod ba kimsem pala don ye hangi bangin batai benya namar ba ki record ke kot slaru kimsem labu hapo ka office jong ka hima naliang jong ba trik tu po jingwan ka jongi ba ngikwa ba ngim dei bangi persa ya ka roy ka par ka bawan hakane ka dong ka than ka ba hapo ka hima jongi henrei ka mat pat ka thong bajungi kalong ba kumbang ila ju yakren na kapor sa kapor ba kumbang ila yakut kumpara noy trailang hapo kahima ba watang si insiru kajaka jong kahima kamdei ban let sa kiwi kihima lane sa kiwi padde kijitla te kajingwan kajongi hangne ban pensange ya kane kajing sedang biang jong ka sorkar asam hakane ka lockdown ya sim kabu kane lockdown ba sedang no jingtre kalong ba ladas Dei ban pentrero ka dei ban don ka jingis tu jimut ka dei ban don ka agreement ka basai hapadeng jungi ka hima rangkat ka council rangkat ka sorkar jela kata ka diga thong jungi ba tat hadu lada ka kum kata ka jingi keren ne ka jing penbet kam don kamut nginom ailat bakan ya beteng ka dei situation kum ba kalong nadu ar hajar khat ngokaladon khat ngeru te khat ngeru tu kipor kaladon te mentah ne khat kharu kala ada sedang saja kam